Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Jingeseng Samla Jowai Presbytery Socio and Cultural Life Development ringkat ka Jingetre lang ka Jowai Municipal Board kalapalong ya ka awareness program hapo kapang civic cleanliness waste management ya kane ka awareness lapalong ha kalai phoi tarik ujemang ha indoor hall ha chutwaku kabalai shimbenta daki babun ngot ki Samla ka Jowai Presbytery ha ka Jingelang kabalapan yat da Reverend DM Pasa u chairman ke SNELD Kirio Shampang ki balawan ai jing batai halor kate kapang ki long kakong Palvi Dora Kharkongor kakong Larissa Lakadong ki badai ki IEC specialist SMB Urban Meghalaya hakani kasni laydan langru u chairman ka Jowai Municipal Board uba Philanderwell Lingdo ubalakentu yaki nang wane shimbenta ban long ki brio ki badan ka jingket kli khnang ban bet ban biang ka pateng ban wan ula pentip ru ba ka Jowai Municipal Board kala persyang ban le ki aka na ka benta ban pen baha pen miat bat pen khot ya ka sor Jowai henry ula pen paupat ka jing sosi na mar ki nong shong snong tang ban bet ban biang yala de kim salia ban bret pathar ya ki jabo jaban ha kanu ka jaka ka baki mon kania kadai ka sin ka baningkong ba ka JMB ka yatre lang bat ka Presbytery bat ka dairu ka por ka babiang ya ka Jowai Presbytery bakan sedang ban hikai ya ki khon Samla na ka benta ka jingkho jing suba laong u chairman ka JMB da ka bak ukenturu ya baro kinong shimbenta ban long kinong ra aktien jong ka jingkho jing suba hakiyeng kisem kisnong kithao bat ki balang Kirio Shampang kila batai bania halor ka solid waste management rules ar khatan rio kaba kila banjor ru halor ka jingdan kam ban phia yaki jabo kibami na kithliu yeng lakan turu ya baro ban penya khlat yaki jabo kibala ban puut bat ki bamla ban puut bat ka jingdan kam ban ombret pathar yaki nyut ha kaba kanie kam deiru tang ban buut yaki kendon henrei bandan ru ka jingkit khli ki wai nekiti kinong pensniu ya kemariang bat ke partai ke boleh ulai yang ngaba di kumongong mentan bagi kamera mendengar ke datang ban kren kon ke jing dewa jong ke por menta ke long ba tu jin long ki bril ke bedon ke jing kiklik na ke menta ke luai ke pada syai hoi mati bang ni balak ban long bebonan ni ki ki Samla ki bampat don ko don ti bampat don ke jong ke yang kesem andre ken mau bagi don pat kiba on sami pateng hadin jong pi hadin dong ka song kha song man jong pi pin si yo iki kon kinat jong pi hun pi kon ki jong pi ki ni gando iki jenge aga bago kan jakria ki sabun jong ga yeng ka semene ka snong ka thaw jong pi kan jakria na ka ta ko por ko biak ba na do menta pengin tip kumno pengin le nang baga perthai ka bagingi song kan long ka partai ka bit ka babiang om tang yangin kibiim hagani ka jog menta an ringi hamro ban markat e kalawai ka bansawan hoy kum ka Jowai Municipal Board ni porsyang ban le ki na ka menta ban panbha ban khot ya ka Jowai pada ka snong pi ya jongi an rai ka snong sifat ban yo bagi nong song snong tang ban lai na ka kompang yeng jong kim salia ban thep iginut iner jong ki plastik bat kawang so gano ka jaka ka baki imon gani gani ka por ka biang tam yenga mangan ong yepi ba pin ya la ni ku bo snow ha ban ye tengkan bahan ka benta ban ya bret igini kinyut kinyer ki jakia ka jaklak jong ki aswa pin bret kan mau ka pidol kam ye ko ka bokot ban ba mandi bat ru pidol kam yagal air kaban ring mensim kabakot naman barok beriu umla bagin klem gal air bat klem naga tahu kini ka awareness program jongi na bandaga waste management banangkong hikalong ba kumno ba kini ka waste management kabangin le ginyo ikal snong kabakot bangin yo ro ikitalong kumba kumbi kabakot bat kumjoro yagal air kabang ring mensim kabanlong kabakot digini kintin kibaghandiat nga ay kublay sa gisin ya ka Jowai Presbytery padle si gani ka day kasin kabanong konge kabangidon ka tingitray hapadang ka Jowai Municipal Board
bat ka Juai Presbytery. Kumagong mentah ba isahaikan kani ka po ka babiang ya ka Presbytery bahkan sedang banhikai ya ki kon samna ka ka nagabenta ka jingkot ka jing suba naduk ki yeng ki sem ki bisong haduk ki lenti ki singking ki snong ki balang ki banging idon is ngau tanan ba barok ki niam ha perthai ki hikai ya ka jingkot bunung kong nagabenta ka jingkot jong mesin ka jingkot jong donut bat kumjo ro ada ngau tanan barangi long ki bru ki bakot aga sabrong sapun jong ka jingin jongi managasni digini kintin ki bakhandian ai ko blai ti baro ublai ro ko iti ko blai sibo ini pet ayu ko ang kunika ang ko ang mana puwi nong peminyuk kata kalong maka batapi ni hab par penakrat minyuk joni na ketelang ye ke joni minyuk bumi ni kiye kisam ke joni bila bantep ki don ni pia agi ki lai benda kata ka bai du grateful minyuk ke bopot non bai du grateful minyuk ke bopot pat kedon sekui ke joni ke bumi pat kiye kisam ke joni ni oni kita ki domestic hazardous waste kum kinyuk ki don jimang ke ka joni kenika ang ko ang mga bamapi ki di punya kelak kinyuk kenika ang ru kam Ditang hapok ke area kepada ke Juai Municipal Board kepada ke Shimang Municipal Board kenika ang ka extend yang bawa kinong syang jong kami India di Barakui bagi hapan board yang ini kian kenika di duty jong kita ki waste generator namut mga bamapi kinong kinyuk ke duty jong kita di beningkong kami punya kelak kinyuk kabaan menginal ki hakikali ki berwandum ikinyut ki yeng kisam ki jari ka dua collection kunjo bakinra ikinyut syaka jaka bakin treat ki shwa kinyut ki bopot ki treat ki berpenglan ke spot kinyut ki bopot ki la bandra ki reuse ki kunjo ro ka Allah aku bagi ki mau ni juga ki program ki berhek kumkini ki program ki berladan chispa ngut ala kipri kini kerun ka omma laga dom kini program kapala ala chispa we have a notify shaka our local body kata kala ulang ka municipal board kala ulang ka CNRD block city rural area we have a notify ki we organize kini event but itu ki authority can happen take care but the jikuna thla ikinyuk kam day tang nakitilang ye ki jami day tang na ye punya hak ikinyut ni ke jip punya hak ikinyut ke deru ha ki yeng mani ki jami ke deru ha ki jaka yau ki jami ke deru ha ki school ki jami kene ke ru ko ongba aro ki bri ki di punya hak khan khai na kan dei tam ki yeng ki san ki jami ni ke dei na aro ki jaka